Kynmaw ko ki paidbah, ngi long kumne kumba ngi long. Ngi dei ka jaitbynriew rit paid. Nga ju ong, ngi long tang kum i shi drop hapoh ka duriaw bah jong kane ka ri India kaba khraw katne. Ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid. Hynrei ngan ong ïa phi balei ngi dang long kumne kumba ngi long. Kynmaw, dei namar ba na kane ka ri kaba ïeit jong ngi, U Blei u la sei ïa ki riewkhraw riewshemphang. Ha kaba uwei na pdeng jong ki dei u Reverend J.J.M. Nichols Roy. U Reverend J.J.M. Nichols Roy, ha ka dorbar bah jong ka ri India, mar ïa ka ïoh ïa kata ka jylla ba pura, u la kren, u la dawa ïa kaban ba ka sorkar India ka donkam ban ïada ïa ngi ki jaitbynriew rit paid. Bad da kata ka jingïatai ka jong u, ngi la ïoh kein ïa kata ka kyrnit kaba hynriew, lane kata ka Sixth Schedule, kaba long kum ka stieh na ka bynta jong ngi ka jaitbynriew rit paid. Dei namar ba ngi don ïa kata ka, ha ka synshar khadar jong ka ri India, ba lyngba kata ka kyrnit kaba hynriew la pyntreikam ïa ka lyngba kane ka District Council. Ki District Council ka jong ngi ki dei kum kata ka bor kaban ïada bad kum ka stieh kaban ïada ïa nga ïa phi ki rit paid. La ka long ha ka khyndew ka shyiap, la ka long ha ka khih pateng, la ka long ha kaban pynneh pynsah ïa ki khlaw ki bynthap, la ka long ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur, ïa ka rukom synshar ka jong ngi, kaba ong nga ju sngewsarong ban ong kane kawei, ba ka rukom synshar, ka synshar khadar ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka dei kaba la ithuh wat da ka sorkar Bilat ruh. Ha ka por ba ka synshar ka India kam shym pynthut ïa ka rukom synshar jong ki syiem ka Daloi ka jong ngi. Namar ka i ba kane ka jait rukom synshar ka dei kaba biang tam. Paidbah ba ïeit, kane ka District Council kumba ong, ka long ka stieh kaban ïada ïa phi bad ïa nga. Hynrei kaei kaba la jia lyngba ki snem bad ki por kiba la leit noh, kane ka stieh ïa kaba la bat da kaba burom da kita ki bym don pat ïa kata ka jingkitkhlieh, ki bym don ïa kata ka bor ban sngewthuh. Lane lah ban ong imat namar ba ki pyrkhat tang na ka bynta ïa lade, ki klet ba ka kamram jong ki ka long ban shakri ïa ki kynrad, ban pynmynta ïa ki kynrad, ban ïada ïa ka hok longtrai jong ki kynrad. Imat ki la klet. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi i ïa ka jingsynjor jong kane ka District Council. Ngi i ba kata ka stieh kaba ngi don kam don jingmut. Lada kita kiba bat ïa ka pat kim dei kita kiba don ïa kata ka bor ban sngewthuh, ïa kata ka bor jong ka jingkitkhlieh bad kumta ter ter. Ïa, dei namar kata ka daw kum ka party ngi wan sha ka jaitbynriew sa shisien pat ban ong ko ka jaitbynriew, ngi donkam ïa kane ka District Council ban pynem, ban pynbha, ban kylla dur ïa kane ka District Council. Kumba ngi ong, kumba ngi ong ka sdang, ka party ka jong ngi ka don ïa kata ka jingïeit jngai ïa ka ban pynem, pynbha, pynkylla dur. Bad kata ka jingïeit jngai ka long kaba donkam ha kane ka District Council kaba mynta. Ngi donkam ban pynem, pynbha, pynkylla dur ïa kane ka District Council kumba ka dei ban long. Shah ban ong ïa nga ko ki paidbah, ha ka jingïaid lynti ka jong nga kylleng sawdong, naduh ba nga shim ïa ka rai ïa ka ban rung sha kane ka jylli, nga la shah kylleng sawdong sha Jaintia Hills haba nga leit nga i sangsot ban peit. Ki khlaw kiba thap ki la syllen. Kine ki um ha ki wah kiba heh ki la kylla, ki la ïap, ki la kylla bih. Namar balei? Ka daw ka long khamtam kum sha Lumshnong. Kaei ka daw? Ka daw ka long ba kito kiba bat ïa kata ka bor, kita kiba dei ban bat ïa kata ka stieh, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ban ïada ïa ka khlaw ka btap, ïa ki tyllong um, ban ïada ïa ka khaïi pateng. O, ki la leh kumno? Ki la shu ai ïa ki NOC sha kita ki briew kiba wan na shabar. Bad kaei kaba jia? Kito ki company kiba la seng ïa ki company kum ki cement, bad ki karkhana cement. Kaei kiba la leh ka long ki la shu leh Bejot nga lah ban ong ban pyndonkam ïa ka ktien. Ïa kita kiba don ha kita ka spah kaba U Blei u la ai. Kiba don ha ka spah mar ba khyndew ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ki la khlong ïa ki mawshun, ki la khlong ïa u dewiong, ki la khlong ïa ka khyndew na ka bynta ban myntoi ïa lade shimet. Kaei kaba la jia, ki paidbah kum ha Lumshnong ha kine ki snem uba dang shu dep, ki ong ym pat ju map ka jingshit kumba shit ha une u snem. Bad ngi ong phi tip kaei ka daw, ka daw ka long ba ngi la ailad ïa ki karkhana palat pud. Ngi donkam ïa ka development, tangba kata ka development ka dei ruh kaban long kaba don ka jingkyrkhu ïa kaban ïada ïa ka mei mariang, ban pynthikna ba ki paid nongshong shnong kin ïoh myntoi. Hynrei kumba ong uwei uta u trai jong ka karkhana ha ka por ba nga kylli, nga ong na kane ka cement kaba me pynmih na ka company jong me, katno percent ka wan sha ka ri ka jong ngi? U ong tang 2%. Ar na ka, la na ka 100 byrni ka cement, tang ar ka wan sha ka ri jong ngi, kaba sah ka leit shabar. Bad ka jingmyntoi pat kam wan lut sha nga jong ngi. Paidbah, mano ba long ka dawa jong kaba khun ka ri? Ka dawa ban pynjot ïa ka mariang shatei. Bad kaei kaba nga ju ong ruh ka long, haba nga ïohi ïa ki trok kiba kit ïa ki mar ba khyndew, kiba ïaid ïa kine ki surok bad ki highway jong ngi, haba ki kit ïa ki mar ba khyndew ban rah shatei sha ri thor, nga ju ong na kane dang shen ïa uwei paralok, haba nga ïohi ïa ki trok kiba kit ïa ki mar kiba kordor na kane ka ri kaba ïeit jong ngi, nga ong ïa utu u paralok, nga ong, o paralok, nga ïohi ïa kiti ki trok ba ki kit ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong phi jong nga. Ki la kit ïa ka spah jong ki khun ki kti ki jong nga. Ki la kit bad ki la pynduh, ki la pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong nga jong phi. Mano ban ïeng ban ïada? Kata ka District Council kaba dei ban ïeng ban ïada kam shym leh kumta. Peit hapoh Ïewduh, kaei kaba la jia, la ka la dur ka Ïewduh. Ha kaba la shong ha ki dukan, ym dei shuh da ki trai muluk ki trai jaka. Nangno ki ïoh ïa kiti ki trading license? Nangno ki ïoh? Kata ka long ka jingkylli. Paidbah ba ïeit, dei halor jong ki katto katne ki jingshisha, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ngi wan kein sha phi ban pan ban ong, ko ki paidbah, ai lad ïa ka Voice of the People Party ba ngin ïoh ïa ka ban bat ïa u lakam synshar ha ki District Council, ka KHADC, ka JHADC. Ha kaba ngin pyndonkam lane ngin pyntreikam da kata ka nongrim Blei jong ka synshar khadar hangtei hapoh ki District Council. Bad paidbah ba ïeit, ngi da thrang bad ngi da angnud ïa ka jingkyrshan ka jong phi ko ki paidbah. Ai lad ïa ngi. Namar ka dei kane, ka dei ka kabu ksiar nga sngewbha ban ong ba kum ka jaitbynriew kan ïoh ïa ka ban pynïeng ïa kata ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei ngin sdang ha District Council. Bad nga ngeit skhem ha ki election ki ban wan, u paidbah un ïohi kaei kata ka synshar khadar katkum ka nongrim Blei kaba ngi donkam ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngi donkam kyrkieh kyrkieh ko ki paidbah. Ha kane ka por, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, da ka mynsiem kaba sngewrit ki paidbah ba ïeit, ngi da kyrpad ïa phi, kumba phi la ai ka jingkyrshan ïa ngi ha kane ka election MP ba dang shu dep, nga ngeit skhem u paidbah um pat kynriah na ngi. Dei namar kata ka daw kat shaba ngi leit pynlong ki jingïalang mynstep, mynsngi, janmiet, paidbah u ïa wan ïa ka ban sngap bad ïa ka ban shim ïa ka rai ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Te paidbah ba ïeit, hashwa ba ngi ngin mih noh na kane ka jingïalang ha kane ka por, hadien jong ka jingpyrshang ka jong ngi ïa ka ban kren ïa ka jingshisha, namar kum ka party ngi sngewthuh ruh ba dei tang ka jingshisha kaba lah ban pyllait ïa ngi. Bad ka jingshisha kaba ngi kren ki dei kita kiba don ka nongrim ha ka ktien kaba im ka jong U Blei. Bad dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi wan sha phi ban kren ban kyrpad ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Shuwa ïa kaba ngin mih nga shu kwah ban ïathuh ïa phi. Balei ba ngi donkam, balei ba ha ka synshar paidbah, ha kata ka synshar paidbah, ba ka bor ka shong ha phi ki paidbah ïa ka ban pynim bad ban pynïap ïa ka lawei ka la shisngi. Nga kwah ba ngin sngewthuh ïa kata, ïa ka dor kaba ngi don ha ine i shympriah kti jong phi jong nga. I dei i shympriah kti iba don ka dor bad ka bor ïa ka ban pynim bad ban pynïap ïa ka lashai bad ka lashisngi. Da ita i nuksa i barit ba nga kwah ban pynshai ïa phi. Long ba ha kawei ka jaka don uta u pukir phi. Uta u pukir la ong ba u don ïa kata ka sop kaba kyrpang kaba U Blei u la ai. Ha kaba u lah ban ïohi ïa kiei kiei kiba lehse kiwei kiwei kim ïohi. Don arngut kita ki khynnah samla kiba kwah ban test ïa uta u pukir. Ki ong ïa ngin test ïa uta u pukir. Bad kita ki samla ki la wan bad ka kti shadien ki la kylli ïa uta u pukir. Ko pukir, ngi la ïohsngew ïa ka nam ka jong me, ïa kata ka sop kaba me don. Ko pukir, ïathuh ïa ngi ha kane ka por, don aïu ha ka kti ka jong ngi? Bad uta u pukir u ong, samla, kaei kaba don ha kti jong phi ka dei ka thap balieh. O, la kyndit kita ki samla phi arngut. Kumno une u pukir u ïohi, u tip ba nga don ka thap balieh? Namar por ba ngi ïoh kem thap balieh sha khlaw, don tang ma ngi. Lano u ïohi, la lyngngoh. Te kumta kita ki samla ki ong, to ngin test ïa une u pukir sa ka test kaba ar. Bad kata ka test ba ar, ong kita ki samla, pukir, kane ka thap balieh kaba don ha ka kti jong ngi, ka dei kaba im ne ka dei kaba ïap? Ka dei ka thap balieh kaba im ne kaba ïap, ko pukir? Uta u pukir, hadien ba u la sngap shipor, u la ong, samla, kato ka thap balieh kaba don ha ka kti jong phi, lada nga ong ba ka dei kaba im, phin leh kumno? Phin khñiot ïa kato ka thap balieh bad phin ong, ko pukir, ka dei kaba ïap. Lada nga ong pat kaba ïap, phin ong, pukir, phin plied ïa ka kti jong phi bad kato ka thap balieh kan sa her. Bad phin ong, pukir, la bakla, ka dei ka thap balieh kaba im. Kaba nga ban ring dur na kane i jingïathuhkhana iba lyngkot ka long, paidbah ba ïeit, ka jingim bad ka jingïap, ka jingim bad ka jingïap jong ka lashai ka lashisngi ka shong ha ki kti jong phi jong nga. Kum ka party, ko ki paidbah ba ïeit, ngi thrang ïa ka ban pynim ïa kata ka District Council kaba i mynta ka la ring swai ka ring sdot. Namar balei? Hooid, ngi don ïa kata ka stieh. Hynrei kumba ong, lada kita kiba bat ïa ka stieh kim don ïa kata ka jingshemphang ka jingsngewthuh, kim don ïa kata ka jingkitkhlieh, ki shu hun tang ba la biang ïa lade. Hynrei kaei kaba jia, ka jaitbynriew ka la nang ïap, ka jaitbynriew ka don ha tmier jong ka jingïap. Ki mar hapoh khyndew la sdang ban duh, ki khlaw kiba thap ngi la duh, ka khei pateng la i kumba la shah kdieh noh. Mano ban ïeng ban ïada, mano pat ban pynim, ko ki paidbah? Ka Voice of the People Party ka la mih kumne shakhmat ban ong, ko ka jaitbynriew, ngi kloi ban ïeng ban ïada, ngi kloi ban pynim pynbha pynkylla dur ïa kata ka District Council. Tang ha kaba khatduh ka shong ha ki kti ka jong phi ban shim ïa ka rai ïa ka ban pynim ne pynbha ïa kata ka District Council kaba long kum i dei thap balieh. Paralok ba ïeit, ha kane ka por sngewkmen ba ngi don ïa u candidate ba ïeit jong ngi, Bah Bonny, kum u samla rangbah, i la shim ïa kata ka rai rangbah ban ïa kit ïa bah ïa kane ka lyngkor na ka bynta ka lawei ka lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei ma i, in ym lah ban thaw pyrthei. Lada u paidbah pat u ong em, ngin ïaid hi tu kynti barim. Ka mat ïa dep kata ka District Council. Mo, paidbah ba ïeit, ngin leh kumno? Ngim lah ban leh ei. Hynrei tang kawei nga ngeit skhem ba kumba ka long ha kylleng sawdong ki jaka, U paidbah mynta u long u paidbah uba don ka jingkitkhlieh, uba la sngewthuh shaikynmaw ïa ka dor bad ïa ka bor jong ka Dei District Council kaba donkam kyrkieh kyrkieh ban pynim pynbha bad ban pynkylla dur ïa ka da kita ki nongrim Blei kaba ka VPP ka don ban tyrwa. Te kumta paidbah, ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, nga ngeit skhem ba paidbah jong kane ka Rambrai Jyrngam constituency, hooid, wat ki paidbah kiba don sha kiwei kiwei ki jaka ki bym hap hapoh kane ka constituency, lehse kiba na te na Nongstoiñ, ha kaba ngi don hangne Dr. Juliusman Ïawphniaw, uwei pat u candidate, ba phi ruh phin ïa don bynta ha kane ka jingïaid lynti kaba thymmai ko ki paidbah, ha kaba ngi ïehnoh ïa ka lynti barim kaba la pynkordit ïa ka ri ïa ka jaitbynriew, kaba la buh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kane ka jinglong jingman kaba i sangsad. Ngin khleh pat ïa kane ka ri kaba jaitbynriew, ngin rah pat ïa ka nam bad ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew. Tang ba kata baroh ka shong ha phi.